Haka jing betangi ka jing toket na ka jing yok kam ya ki saw ngut ki briu haka khatwei tari ulber arja arpusaw ki badai ka kunhon jok ka sleeper cell ka ba up jing betha na ka sengke Atiar Hinyo Trap National Liberation Council ban bo bat Pynbthei bom ki Pulit Kyrwoh district haka khatlai tari ulber arja arpusaw ki liyo ban Kurup sakwei ka Tiar Siat barit ki gelatin stick ki detonators but ignition fuse na lor ki Lama ka HNLC. Yakani ka jingya Kurup ka long lengba ka jingya lam uwei bala syak kam haka ying jungu la ong ka Kyrwoh USP Kyrwoh district ujakpal sing danwa ka Kyrwoh ka la ong ru bagani ka sleeper cell ka dei ka bala penher ya ki Lama HNLC hagis nam maradam da ka jing betha ki noi lam ka sengking Atiar HNLC ki badon shari Bangladesh. Shu ka Kyrwoh ka la ong ru ba ka jingla ban sei madan ya kani ka kam sala ka penpau shai ba ka kunhon king Atiar HNLC ka ai jing betha ya kani ka sleeper cell. Nalor kani ka Kyrwoh ka ong ru ba ka pisa bat ki kali thamai la ai sha ki dkhot ka sleeper cell ban letbu bat Pynbthei bom bat halor kani ka jing toket kadang ya chakman. Kumon chukro ba hadin ki khubor ha ka por mensngi jonga khat ar tari ulber ar jar pusaw ba sawngot ki briu ki la shakem na umsning na marka jing suba don kti ban bo yo bom IED ubala bthai ha ka mi jonga khandai tari ulber ar jar pusaw ha jaka yeng ba syndicate athem yo maulong ki Pulit Kyrwoh district ha ka jan mi jonga khat ar tari ulber ar jar pusaw kala pha e ka Kyrwoh khubor ban batai bnya shapang ka te ka jing yok kem. Haka Kyrwoh la ong ba haka khatwei tari ulber arja arpusaw haka por kumban riu bje janmit ka wei ka kali bolero pick up ka baron yo registration ML khatar lai ar saw lai bala nya do daman bha ripnar la Kurup dagi Pulit na surok umsning mahati bat na jing pla udaman bha la lap yo bom IED na kate ka kali dagi bomb detection and disposal squad na Shillong. Ka Kyrwoh ka ong ru ba ka wei ka sleeper cell ni ka kunhon ki runar jong ka HNLC ba kun thop ya ki te sawngot la la ban pen prano bat khangla ru ik jing thmu ban bo bat Pynbthei bom IED shu ha Shillong bat nong po ki sawngot ki bala sak kem ki kun thop yo daman bahari panar bala jutep kum usal lapang urobines ripnar ujil taryang bat usaining nongrum bat ka Kyrwoh ka ban rap ru ba baro sawngot ki dei na Kyrwoh district. Nakini ki sawngot ki Tiar ki bala yo ban Kurup dagi Pulit ki kun thop ya gelatin stick khat santali Chispa andro pinyotli ki splinter, way safety fuse wire, but lightly ki non-electric detonators, ka kali bolero pick up, but santali ki mobile phone. Habatin, pej bahagi ki sharp, ka sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam, duna ki eki batay ka met. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang ka dot, pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.